Tui cái Bà phi ya na Dayam Kum no phi nuat ban perkhat kum ta Ngala ya phi Nasis ngolong kum parlap Kataru badai parasna Henry kum ya phi Ukun jod ukun pai Kai rumdan Kai batre kum ya phi Sengap ingat Susan Em Sengap phi ya na Ngam kwa ba phin kran kai ru yang aspa Kai ba phi ya nga ba phi la ngam nam mga bagkum kita ki bla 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 naman bangam dan jingwat kum ya phi yang ayap no ru ngam tre Pidem Ubriu kwa mga Haga jingim